Hapoh ba sdang ïa kane ka party ha u snem 2023, nga la khlem kyrshan ïa ka party VPP ha u snem 2023 ngan khlem shai. Hynrei haba nga wan shane mynta, nga dap da ka jingsngewkhia bad ka jinglung ka mynsiem ban peit ïa ki nongshong shnong, la dei naduh ki nongrep, la dei naduh ki briew kiba trei ïa ki kam tih dewïong. Mynne haba ïohsngew ïa ki khana, ka pynpang ïa ka dohnud ka jong nga. Ngi ong ba ngi long trai. Ngi don kita ki freedom fighter mynshuwa mo. Kum u Kiar Nongbah, uba la ïakhun na ka bynta ka jinglaitluid ka jong phi iwei pa iwei bad ka jong nga ruh. Nga kwah ban kylli ïa phi, hato ngi la laitluid shisha trai? Hato ngi la laitluid shisha? Kaei kaba teh mraw ïa ngi? Kaei kaba teh mraw ïa nga bad ïa phi paidbah ba ïeit? Lada kine ki khlawait jong ka ri kiba la ïakhun na ka bynta ka jinglaitluid jong nga bad jong phi, hynrei ki don pat kiba teh mraw ïa nga bad ïa phi. Lano te ngin laitluid? Hato phi kwah ba kine ki khun ki kti ma ki ruh kin shah teh mraw? Ne ngi kwah ïa ki ba kin laitluid? Paidbah ba ïeit, ngi long trai, ngi ong ba ngi long trai ïa ka khyndew ka shyiap ha kane ka jylla. Hynrei ban tih dewïong ngim ïoh. U trai shnong jong kane ka dong ka thaiñ uba kam ba ngi dei ki trai khyndew, ki trai jong ka khyndew ka shyiap, hynrei ngim ïoh ban tih ïa uta u marpoh khyndew. Hynrei u doh ïam, u doh pnat, u poi wir, u poi hap, uba wan na kiwei pat ki jylla, u lah ban pynïaid ïa ki kam khaïi simen ha kane lane ïa ki simen plant ha kane ka dong ka thaiñ ka jong phi. Haba nga kren ïa kane ngam mut ban wan ong ban wanrah ïa kata ka jingïapher jaitbynriew. Hynrei ka jingmut ka jong nga long ban kylli ïa phi, balei ngi dang long mraw? Balei kine kiba nabar ki wan ban kjit ïa ka spah ka phew kaba ki longshuwa manshuwa ki la ai ïa nga bad ïa phi? Ki longshuwa manshuwa, ka snam jong ki ka la phrei. Ki la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jinglaitluid ka jong nga bad ka jong phi. Hato ka snam kaba tud ka jong ki kan shu long lehnohei ba ngin ai ki briew kiba nabar ban wan kjit ïa ka spah ka phew jong ka mei ka mariang kaba don ha ka jylla ka jong ngi? Hato phi shu kheiñ ba kane ka snam kaba lyngkien ha madan kan shu tyrkhong noh? Paidbah ba ïeit, nga kwah ba phin kylli ïa lade ruh. Hato ngi long ne em kiba laitluid haba ngin jied ïa ki nongmihkhmat? Hato don ne em kiba byrngem? Hato don ne em kiba pyntieng, kiba pynsmit? Ka jingim bad ka jingïap kam shong ha ki kti jong u briew, ka shong ha ka kti ka jong U Blei. Phin ym dei ban ailad ba uno uno u riewshimet. Phin ym dei ban ailad ba kano kano ka kynhun kan pyntieng kan pynsmit ïa phi haba jied ïa kino kino ki nongïalam. Kynmaw, haba u Woh Kiar Nongbah u ïakhun ban ïoh ka jinglaitluid, um ïakhun tang na ka bynta uwei arngut, hynrei u ïakhun na ka bynta jong phi baroh. Haba jied ïa ki nongïalam, kynmaw, lada dei ban teh ki briew, ïoh teh ka pisa, ïoh teh mraw ka pisa. Ngam tip kumno ka long, hynrei nga ngeit skhem ba hangne ka shnong kam long kumta. Hynrei nga shu kwah ban kyntu ïa phi paidbah ba ïeit. Mynta ka por election, lada wan ka por election lashai, kin wan ai ïa phi 500, kin wan ai ïa phi 1000. Kin pynbieit, kin ktik ïa phi ruh na ba smit. Kin ong shim kane ka bai dawai, shim kane ka bai kot. Hato donkam bai dawai tang shisien 5 snem? Hato phi donkam bai kot tang shisien 5 snem? Paidbah ba ïeit, ngam tip katno ki siew sha kane ka thaiñ. Ngam tip lada ka long ne kam long kumta. Nga ngeit skhem ba kan ym long kumta, hynrei lada dei ba ka jia long ruh, kynmaw, paidbah ba ïeit, ïa phi la kha sha ka sla pyrthei lyngba ka jar ksiar jong ka kmie bad lyngba u symbai u rnai jong u kpa. Kynmaw ba ym shym la kha ïa phi sha ka pyrthei ba phin die ïa ka rynïeng ka rynïap tang ha ka 500 ka 1000. Wat nym die ïa ka pateng bynriew kaban wan tang da ka 500 ka 1000. Ka vote ka jong phi kam dei kaba phi vote tang ïa lade, phi vote ruh na ka bynta kitei ki khun ki kti kiba don hangtei mynta. Paidbah ba ïeit, lada ki wan ban thwit ïa phi ha ka dor kaba 5000, 5000 nga tharai ka la heh. Ha ka dor kaba 500, ha ka dor kaba 1000. Nga tharai u syiar ki dang die 3000, 4000 lane 2000, 3000. U sniang ki dang die 15, 20,000. Lada ïa u paidbah thied 500, 1000, da khang rem dor u sniang ban ïa u briew. Kata kam dei ka jingpoh dor ka jong ngi ki khun bynriew jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada don mano mano ba wan thied ïa phi, kynmaw ban ong ïa ki ba ïa nga la kha sha kane ka pyrthei ha ryngkat ka burom ka ijot, ba ngan ym die ïa ka longrynïeng ka marynïeng ka bud ka jong nga tang da kane ka pisa ka phi la ai ïa nga. Kynmaw ba phim donkam bai dawai tang shisien 5 snem. Kynmaw ba phim donkam ïa ka bai kot tang shisien 5 snem. Mynta ha kane ka dong ka thaiñ, ban rep ban riang ruh, ban die ki mar rep ki mar riang ruh ngim lah dor ban die ki mar rep ki mar riang. Ban tih dewïong ruh ym shah. Ban trei kino kino ki kam ruh ngim ïoh. Ki ong kata ka roi ka par, kiba nang roi te ki nang roi, kiba par te ki nang par. Kiba riewspah ki nang riewspah, kiba duk ki nang duk. Paidbah ba ïeit, lano te kane kan sdang ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka shong ha nga bad ha phi. Nga tip skhem ba i Doctor Ricky i jop ruh na kane ka shnong ha kane ka MP election kaba la dep, lada ngam bakla. Kaei ka jingkwah jong i Doctor Ricky? Hooid, ngi dei ban ai ka jingsngap kti na ka bynta kata. Kynmaw ba i Doctor Ricky ha lade i shimet nga ju ong ba u dei u kynthem u kynjai, u tiew pathai khubor. Namar ynda la leit noh ma ka nangne ka sla pyrthei, ka nam jong i ka ïaineh haduh mynta. Kaei ka jingkwah jong i Doctor Ricky? Ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid na kane ka jylla. Ngi ong naduh ba sdang, paidbah ba ïeit, ngim lah ban ai pisa namar ngi tip skhem ba phim dei ki mar ki mata. Ngi kwah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, hynrei U Blei u la shim noh ïa i na ngi. Ha lade shimet ngam lah ban sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Tangba kane ka pynskhem ba U Blei u long U Trai jong kiei kiei baroh, la buhrieh noh na ka jingshemphang jong u khun bynriew ban ym sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei, namar lada ngi sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ngim dei shuh ki briew, hynrei ngi la dei U Blei. Namar kane ka daw ka pynpaw ba U Blei u long uba khraw na kiba khraw, bad ngi dang dei tang ki briew. U Blei u don la ka jong ka saiñdur. Hynrei paidbah ba ïeit, nga kwah kein ban kylli ïa phi, lada ka jingkwah jong i Doctor Ricky ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, hynrei im shym la lah ban pyndep namar U Blei u la shim noh ïa i, hato phim sngewdei ba kane ka lyngkor kan hap ha ka tyrpeng ka jong nga bad ka jong phi? Ngin pynurlong ïa kane ka jingthrang. Balei ngi ong ba ka party VPP ka long kaba pher? Ngim ong ba ka party ka jong kiwei ka long kaba sniew, kata phi hap ban shong ma phi ban rai. Hynrei ka party jong ngi ka long kaba pher. Mynba dang sdang ïa kane ka party, paidbah ba ïeit, lada don kito kiba shong ha ïing kiba dang don khun rit, ba dang hap dang shet dang tiew, hap dang ai bam dang ai dih, ba ïa phi baroh kiba don hangne ruh. Hapoh ba sdang ïa kane ka party ha u snem 2023, nga la khlem kyrshan ïa ka party VPP ha u snem 2023, ngan kren shai. Hynrei haba ka party ka wan ban pynsngewthuh bad ban pynshai, nga sdang ban shai hadien ka 2023. Ka jingmut jong nga ka long ba la don ma kane, lada phi la kyrshan ma kane ïa kiwei kiwei ki party kine ki snem kiba la dep, kam pher. Hynrei ngin sdang mynta kein ïa kane ka, ngin sdang biang mynta kein ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka party ba ngin pyndep, ba ngin pynurlong ïa kata ka jingthrang, ka jingangnud jong Doctor Ricky.